haba pitung ya kiding so lane haba pitung kisentiu hakper jungpi ne kino gijingtung haba pitung hakper gijungpi pikwa ayu pikmi linti ayu na gito gijingtung kiba pitung haba pitung yu ding so pikwa ayu banyo ne pikmi linti ayu na to ding so haba pitung yo sentiu hakper jungpi pikwa ayu pikmi linti ayu na to ding so ba pi dan na to sentiu ba pitung hakper klempep haba ngitung gi ding so ngi kmilinti ban yo kiso om dei tang kiso han rei kiso ki babha om dei tang we uso babha han rei uso babha bat shibun kiso kumjuru habang itong e kisentiu pejing ne kisentiu ki bang itong menta hang ni hakmat ying mani habang itong ying ne kijingtung habang itong ying ne kisentiu ngi kmelenti ngi kwa ba ki ne kisentiu kin he kin san om dei tang baki he kisan han rei kin penmi kisentiu ki ba snyotanat hadu kata ki ba wan ra jing mentoi ya ka jing im jonga bat jongpi te ha ka jing im ka jonga ka jongpi ru kumju ko han men ko para ngi long kitnat jongta ding sawain bat ujisu ulong chisha uta uding sawain ne uding ba ubangi ong ujisu haba udei uding ba jongta uding sawain ukwa yangi kitnat ba nginsei kiso omdei uso hanreng yong uso babha bat uso kita kiso ki babha ki dei kiso ki bakarhai ki bawanra jingmentoi yanga yala marwei yakaying kasem ka junga bat yakabalang barokawei lada nga kumutaw dingso nga penmi kiso ki babha bat kiso ki bakarhai lada ngam sha yakiwei ban khet yaw taw so lada ngam ai takiso ki junga hakiwei pat kajing sei so ka junga kita kiso ki babun junga kilong sep a kinum wanra jing mentoi yala de yakiwei bat yakabalang ro kajing im ka junga ka jungpi ngilong kum kine kiding so ki bang ngitung hakper ho yelesi menta kesngi ka gospel gong ba ujisu ulong uding sawan bat ngilong kitnat jung utaw ding sawan habangi kren chapang uding sawan bat kitnat gejungu bat kiso gejungu yolesi mangi kiba hakane ka thain India Northeast jungi ngim snuthu namar ngim padyo i ban ngim tibiro ka e gejing mento jung ne uding sawan han re nga kwa badong pi pej khmi ya ki ding so ki ba ngidan ha ki kper gejingi menta habangi i ki so ngi le khaje ki ngi bam ki ngi sngu hun ka man sim ngi sngu hun ka jing em uneu so banga thong uneu so ngabam wai jing tengen wai jing kemen upen klan yakabor met junga ngi yo jing mentoi kumjuru ka jing em kristan ka jung pi komong meni kajung em kristan junga ba jung pi kam dei tang nak banta yala de marwei kajung em junga jung pi barakhat ka dei nak banta kajing mentoi jong ki wei ru kumju kajing mentoi jong ka imlang ka salang ru kumju bat kajing mentoi ya kabalang kebakerpang lada mangama pi ngi kwa ban yo kita kiso ki babha lane ban sei kita kiso ki babha kiso ki bakerhai kiso ki bawan rajing mentoi yala de yakiwei yakai melang kasalang bade kabalang ngide ban yaisa haune udingba ngide ban yaisa haune udingba wei tau dingba jong ne uding jongi kitnat ujisu udai udingba habangi puli ya ke gospel ke bamata kasni ko hanmen ko pana lada phikwa ban pensisha lechaying pule ke gospel ke bamata kasni
kaba lenong khatsan iwe hadu pra ladang ngambakla kaktin yaisa kawan hadu nyeusin hak gospel kaba menta kasli kabamut kajing kongsan jong kata kajing yaisa jong nga bat jong pi kitnat ha uding ba menengi keran sepang uding sok bang itu ngakper bat kisentiu haba pile chaying od uwe utnat naw to ding ba how to tnat uba pi od na to ding ba jong uso ula ban sai so da lele ru em un sayap terkhong kumju kajing im kajunga kajung peru ladangi yaisa hau jisu ladangi yaine hau jisu klempep ngin sala bansai kiso kibabaha Henry lada manga mapi ngi otno yaladi ladangim syasu yaladi bat ladangim tre bansa badu neuding ba kajing im jonga bajung pi kan sayap terkhong Hoi kohan men ko para manga daladi mapi daladi pimkwa bansa jengai nautrai yolesi pikwa ban ngakwa man kapor ban se kita giso gibabha ban yaisa ban yaine ha une uding ba namar ngilong tang kitnat hanrei kan mau kohan men ko para kajing im kabanga im kajing tre kabanga tre kajing tre jung pi kaba pi tre kakam kaba pi le ka situation lane kata kajing don jung pi ha ka imlang ka salang ha ka ying ka sem ka jung pi yole se ka penlong ya pi bansa jengai no blei ka pop jonga ka penlong inga bangan odno yaladi nau tau dingba lada manga nga odno yaladi na utau dingba leng bagi pop jonga leng bagi kam ki bangale leng bagi jingmut ki jing perkhat ki jonga ken mau kajing em jonga ba jong pi kalong le no e kumbo nga pareng mo lada ngim yaisa how new ding ba ngin salong useless ngin salong kita ki bom lar kam ha kajing em namar ngim pen ngim laban se ki so ki babha ki so ki bakarhai lada manga kumutnat lada ngamsa how tau ding ba ken mau ngalong fruitless ngamla ban sai kiso lada manga kum katnat ngam yaisa how tau ding ba ken mau kajing im jenga kalong liveless omdon jing im omdon jingki ai ha kajing im kajunga kajung pi den mata kadau ko han men ko para kaktin yaisa how try kalong kabadan kam kalong ngabokongsan na gabanta jenga jung pi ban he ban san ban sei kiso ki babha ki sei kiso ki bakarhai ki bawan ra jingman toy yaladi ya ki wei bat ya kabalang ya ki imlang kasalang kajunga kajung pi hakano kom ken ko han men ko para ngila ban penpau ba nga yaisa how new ding ba manga kum katanad kumno ke ngala ban penpau ba nga yaisa how ding ba lengba kiso kijunga bat kijung pi lengba kijung im babaha ki bangile ha kijung im kajunga kajung pi ngila ban penpau ha ka perthei barakawei kumnu manga kum utau tenat ne mangi kum kita kitnat ngi la ban penpau ha ka perthei ba ngi yaisa lengba ki kam ki babaha ki bangile ngong haladi ngalong Kristan ngakod yaladi bangade reunion pikod yaladi ba pilong kirang babalang kiskatri balang kinong tre balang baro ngilong ki Kristan baro khod ngilong ki missionary kampat bha yang abanong bangan yaisa hauturai namar ba ngalong uriniam namar ba ngalong Kristan namar ba ngalong urang babalang kata kampat penpau bangalong bangayaisa hauding ba kajingwan jong pi man kas ngiutrai man kas ngi saying mene banduai kampat biang yanga badia pi banganong ba nga yaisa hauniu ding ba kampat biang ko han men ko para Henry kan mau
ki kam le isne junga bat jung phi ka bangi le hapo ka ing ka sem ki kam isne ki bangi le hapo ke melang ka salang kapan pau bamanga kumu tau tenat ngayai sa hautra kajing i junga ya ki para marjan kajing i junga ya ki bahi ngasem kajing i junga ya ki nongsun kapan pau bat kayethu ha kaperthai barakawe bamanga kum kata katenat mangi kum kita kitenat ngiaisa hau neuding ba kajing pediang junga ya kiwe kajing snuthu junga ya kiwe kajing kersan junga ya kiwe baro kine ki kam ki ba bha ki bangile ki pen pau bat kayethu ha kaperthai bamangi kum kitenat ngiaisa hau neuding ba ko han men ko para ban ma phi ki hep ki baret ki ba shong menta hakmat jong uneu ding ba ubadei ujisu mangi kum kitnat jong utau ding ba jong uta uding so wan jong utau ding so ubang ya kran nado meni ngidon kam ken ban yaisa ngi ong meni ngi pen pau ya ka perthai ka jing esa ka jing ene ka jing how jisu how neu ding ba da ki kam ki babha ki junga bat ki jong phi Hanrai mentampat ngidon kam ken ban pusan kendiat komno ken bamanga ngala ban yai ne baduneu ding bang habang ngitung ye gijingtung mening yong ngi khmelenti ki so ki babha ladangi kwa ban yo ki so ki babha ladangi kwa ban i bau neu jingtung u he usan oplung ngi de ban sumar ya u man kasngi klampap ngi de ban sumar da ka ba ngi ai khendau da ki bangi ai dawa ngi ai sbo ngi ai da bangi lepej man kas ngi pen khoj ya ki we ki plang ki jermi ki badon hajan jong to uding wan ne ujing thung ubangi thung kum jua ka jing em ka junga ka jong phiru ngi de ban sumar yala ka jong ka jing em ngi de ban sumar yala ka jong ka man sim ngi de ban sumar yala ka jong ka jing long ladangim sumar man kas ngi ko han men ko para ngi ngin sa yap telor no yap terkhong no ngi de ban sumar yala de man kas ngi hakano kurkom da ka ba ngi penlej por banduai la kumno khendiat por hakasis ngi da ka bangi ken mau ya ka kerteng ka jong trai man kas ngi da ka bangi pule ya ka tin ka jong blai khendiat man kas ngi ngamong bangi deban puli ya ke gospel ya ka bible silunong aranong hakasisngi ladangila ka bahae hanrai la kumno silain arlain lailain saulain ngi deban puli ngi deban pusan ya ka ketin ka jong belai lada manga ma pi ngi simbenta hagi sakramen ki baka balang kalabu kini kijing simbenta jonga bajong pi ha ke sakramen kidei kita kijing sumar jonga bajong pi yalade kum kita kitenat kibayasa haune uding ba haune uding sowan den mata kedau ko han men ko para hau tra Jesus Christ ban ma pi ki hep ke bred ngide pi dei ban penken mau yalade ngide ban penken mau yalade man kas ngi ba ngide ban sumar yalade ngimdei ken ban od yaladi ngimdei ken ban pencengai yaladi na une uding sowan kumbau jisu wong haga gospel bementa ka ngimo ken mau klem manga pimla ban le klem manga pimla ban le im ka jing im jung pi kumu breu im ka jing im jung pi kumu kristan ka kristan klem duai klem simbenta ki kam jong kabalang klem simbenta haki sakramen klem wan sa gajing yaseng klem persang banong em mi gitu gajing pensoy ki ba phi kendu ne phi omat ha gajing im jong pi pin sayap terkhong kum ubreu ubaim hakapop pin sayap terkhong ngin sayap terkhong lada ngim sumar yalade den mata kedau ko han men ko para habangilong kita kitenat ki bayasa hautrai habangilong kita kitenat ki basa hautrai ki basei ki so ki babha ki basei ki so ki bakarhai ngide ban penken mau yalade bangi de ban sumar ngide ban sumar yalade man kasli
Kohan men ko para hagan ikas ngi token ngin ya duwai. Token ngin IT yala de. Token ngin persang da kabut kabor da kajing nang kajing stat kajung aga jung pi ban IT yala de haturai ban yaisa hau namar ngisuto namar ngitip klem mau ngimla ban le ban ngimla ban sei kiso ki babha ki bawan rajing mentoy yala de ki bawa rajing mentoy ya kiwi ya kai melang kasalang bat ya kabalang kajungi and ya Jesus Christ.